Mynta ka janmiet ngin wallam sha phi ïa ka thup kylli jingkylli kaba la kylli da ki viewers. Nga dei tang ka nongpule ïa kine ki jingkylli bad jubab. Bad ïa kine ki jingkylli la jubab da ki shakri jong U Blei kiba la slem bha ha ka jingshakri bad kiba la shemphang bha ban jubab ïa ki jait jingkylli kiba kum kine. Phi ruh lada phi don ki jingkylli phi lah ban thoh sha ka email kaba pynlap ha ka description box. Ka jingkylli kaba nyngkong ka dei: Good News, ka dei u Pynshngaiñ Lyngdoh. Nga kwah ban kylli ïa kane kawei. Ka long ne em ba ngan ïathoh bad ka dkhar? Namar nga kwah bha ban ïoh jait sha lade. Ka jubab: Bah Pynshngaiñ, ka long bha ban ïathoh bad ka dkhar. Namar ka dei ka para briew ba la thaw da U Blei hi te. Tangba phin shem jingeh pat hadien habud. Lashai ynda phi la ïoh khun ïoh kti, phin ym ïoh ST certificate na ka bynta ki khun jong phi. Namar lada ai jait kpa, kin ym ithuh ïa ki khun jong phi kum ki Scheduled Tribe. Bad phi shu hap ban tang jait thymmai ïa ki. Kaba mut phin ym ïoh jait satia sha lade. Lait noh tang lada phi kwah ban pynlong general ïa ki khun jong phi khlem ST certificate. Ka jingkylli kaba ar pat de: Nga ïeit bha ïa uwei u briew, hynrei mynta ngam ju ïohi shuh ïa u la hynriew bnai. Bad haba nga la phone ïa u, u ong pynban ïa nga ba ngam dei shuh ban phone ïa u. Wat la katta ruh nga dang ïai phone sha u barabor, hynrei um ju shim satia. Ngan leh kumno? Ka jubab ka dei: Kane ka dei ka jingïeit ba tang shiliang. Bad u briew u la kren shai ha phi ba um ïeit satia shuh ïa phi. Bad ruh ba phim dei shuh ban phone ïa u. Wat ap shuh ïa u, bad duwai ba U Blei un phah ïa phi da u briew u ban ïeit hok bad u ban burom ïa phi. Ka jingkylli kaba lai pat de: Nga la don 16 snem bad nga la ïa ïeit samla bad u para klas jong nga. Hynrei ha ïing jong nga baroh arliang kim suk satia. Ka long ne em ba ngin ïa poi kha beit? Ka jubab ka dei: Phi la don makna 16 snem, hynrei phim pat kot satia ïa ka rta kaba ka sorkar ka la buh ban ïa poi kha. Na ka rta jong phi nga sngewthuh ba phi dang ïaleh matrik mynta u snem, ne phi dang shu pyndep ïa ka matrik. Ki kmie ki kpa jong phi ki leh ïa kaba dei. Namar ka rta jong phi ka dang dei ka por ban pynlut por ha kaba minot shuwa ha ki jingpule ki jong phi. Lada phin ïa poi kha ha kane ka rta, phi hap ban kylli ïa kine ki jingkylli. Mano ban bsa ïa ki khun jong phi? Bad ka kam aïu ba phi lah ban trei kaba lah ban pyndap bai wai ïing, bai bam, bai dawai khunlung, bad kiwei de ki jingpynlut kiba bun. Phi hap ruh ban pyrkhat bha bad wat leit kyrkieh ban ïa poi kha. Khamtam ha kane ka juk corona, wat kiba la biang ka rta bad kiba la biang ka kamai kajih ruh ki dang duhnong bad ki dang shem jingeh ban pyndap pynbiang ïa ki khun ki kti. Kumta ka jingai jingmut jong nga ïa phi ka long ban minot shuwa ha ki jingpule jong phi. Bad hadien ba phi la pyndep ïa ki jingpule, phi lah ban ïa poi kha bad uta u para klas jong phi. Namar ïa mynta phi dang don ha ka rta ba dang rit, bad lada phin ïa shong kha ha kane ka rta, kan sa ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad kumjuh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, khamtam lada phim don kamai bad phim lah ban pynbiang, ban pyndap, ban bsa ïa lade bad ïa ki khun ki jong phi. Ka jingkylli kaba saw pat de: Ngam dei u Khristan, hynrei nga ngeit ha U Jisu dang shen, namar ba u jubab ïa kawei ka jingpan jong nga na u. Kumta sngewbha sa ai jingmut lem ïa nga, kano ka balang kaba long perfect ba ngan ïoh ban leit join bad ka. Ka jubab ka dei, ym don kawei ruh ka balang ba long perfect hangne ha pyrthei. Kumba U Blei u la ïalam ïa phi ba phin ïashem hi ïa U Jisu, kumta ruh duwai ha U Jisu ba un ïarap ïa phi bad un ïalam ïa phi sha ka balang kaba don ki briew kiba kloi ban ïalam, ban bteng lynti ïa phi bad khamtam ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin san ha ka. Kine ki dei ki saw tylli ki jingkylli bad ki dang don shibun kiba ngin sa jubab ha kawei pat de ka taïew. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.